Ka jingeh kaba khraw ïa u Shehbaz Sharif namar ba kane ka ri ka thmu ban pynsangeh ïa ka um kaba tuid sha Pakistan. Ka jingpynkhreh ka dang ïaid ban shna ïa ka dam ha ka wah Kunar. Hadien ka India sa ka Afghanistan mynta ka lah ruh ban khanglad ïa ka jingtuid ka um sha ka Pakistan. U Mujahid Farahi, u myntri ba dei peit ïa ka tnat pathai khubor jong ka Taliban, u la pynbna ba ka tnat um bad bording ka la ïoh ïa ka jingbthah na u nongïalam ba khlieh duh jong ka Taliban, u Sheikh Hibatullah Akhundzada, ba kin sdang ban shna noh ïa ka dam ha ka wah Kunar khlem da pynslem shuh. Kane ka wah ka tuid sha Pakistan bad ka long ka tyllong um kaba kongsan ïa ka Pakistan. Katkum ka jingong u Mujahid Farahi, u Amir al-Muminin u la bthah ïa ka tnat ban ïateh kular bad ki kompani kiba na Afghanistan ha ka jaka ban ap ïa ki kompani na bar ri. U Deputy Myntri ka tnat pathai khubor, u Mujahid Farahi, u la ïathuh ha ki social media ba u nongïalam ba khlieh duh, u Sheikh Hibatullah Akhundzada, u la bthah ïa ka tnat um bad bording ban sdang noh mardor ban shna ïa katei ka dam ha ka wah Kunar. Kine ki jingbthah ki kynthup ruh ïa ka jingïateh kular bad ki kompani Afghanistan kiba don hapoh ka ri bad ïa ki kompani na bar ri khnang ban lait na ka jingpynslem. Ki nong Afghans ki don ka hok halor ka um jong ki, u myntri ka tnat um bad ka bording, u Mullah Abdul Latif Mansour, u la pynmih ïa ka kyrwoh kaba tyngeh ban kyrshan ïa kane ka sienjam, ha kaba u la pynpaw shai ba ki nong Afghanistan ki don ïa ka hok ban leh ïa kane ka bynta katkum ka jingthmu jong ki. Hadien ka jingshah thombor jong ki lehnoh ha Pahalgam dang shen, ka India ruh ka la weng noh ïa ka jingïateh kular halor ka um bad ka Pakistan bad ka la don ka jingkren ban buh kyndon ïa ka jingpynpoi um. Mar mar hadien ba la pynïap ïa ki 26 ngut ki paidbah ha Kashmir, ka sorkar ka la pynsangeh noh ïa ka jingshim bynta jong ka ha ka Indus Water Treaty jong u snem 1960, kaba pynïaid ïa ka jingdonkam ïa ka wah Indus. Kawei na ki jingthmu ba kongsan ka long ban kyntiew arshah ïa ka jingjrong jong ka Ranbir Canal ha ka wah Chenab sha ka 120 kilometer kaba ïaid lyngba ka India sha ka thaiñ rep jong ka Punjab jong ka Pakistan.